Azoospermia ka dei kata ka rukom treikam ha kaba ym don sperm lane duna sperm hapoh ka semen sample jong phi, bad kane ka long pynkulmar ïa ki shilok. Ngi la tikna ba ngi don ka jingkyrmen na ka bynta jong ka pregnancy, hynrei ka rukom treikam jong ka TESE, testicular sperm extraction, ngi lah ban extract ïa ka semen na ka testis jong phi, bad ngi inject ïa ka ha ka symbai jong ka female partner, bad ki technology jong ka intracytoplasmic injection, ba ngin ïoh ïa ka result kaba biang. Kawei ka kali Alto kaba dang thymmai, ka bym don ïa u registration number, ka la thung baji sha riat hajan ka shnong Mawphuli, ba hap hapoh ka Ranikor Civil Subdivision, ha ka district South West Khasi Hills, ha ka surok Mawkyrwat Ranikor. Bad ha kane ka jingjia arngut ki briew ki la mynsaw ba kynthup ïa u nongñiah. Ïa kine ki arngut kiba la mynsaw la tip kyrteng kum u Kasborlin Khardewsaw, 38 snem ka rta, bad u Teibor Kharbani, 24 snem ka rta, kiba na ka shnong Rambrai Nongkdait ha West Khasi Hills. Katkum ka tyllong khubor na ki pulit la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 11 baje eiei ha ka step jong ka 6 tarik u Nailur 2024. Bad ïa kine ki arngut kiba la mynsaw la rah noh sha ka Ranikor CHC, bad hadien pat la pynkit noh sha Civil Hospital Shillong na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham bha.